don kila pai show blay but don ru kila jngai no try bagi la lej no sheki jinget ke bapala hagan ega por but hagan ega jog ring ngoban ai ngo yo blay ki para banget ke ba ien bakat ni ngila banya don lang hagan ega jan mien ngam tip sakat nu ngin nang yo ye gan ega por ya ga bangin shakri light lo yo blay namar ngi yo i ye ga jinglong jeng ka perthai hagan ega sngi lada bi pet ye ga tibi men step lada bi shim ye ga kot kubor lada bi shim ye gi lat patai kubor ka balang ka media hagini gisngi ngayo i ye ga jing pendep ye ga jing tho aga tin ga jong oblay ka ba ka perthei ngayo i ka kulumar kawat ye ga jing kermen bat kawat ye ga jing suk bat ngayo i ye ga jing kulumar ga jong ka ngayo i ki donru ki ri ki ba i bagi para ki hinmen ga jongi ki trang ye ga ban shakri yo oblay Henry kim yolat satya Henry ngilong ki bala kerku ki jong oblay hadu kene ga keleman ka ba oblay odang shas ngobha ye phi bat yanga kita ki bala jihit ki jong u bangin ang yo ban ye shakri blay lang ha kene ga keleman padang duai ki para bangin ki ba yen nginum palanay ka ye kene ga por bangin ngait scam ba kum ba ka tin ga jong oblay kapan kan mau yang i haga kitab Ezekiel kalanong ka saw pun riu ka dekat ka bakandai habang irung siya ka jing shakri blay habang irung siya ka ying ka jong blay ka baw Ezekiel uong ya ka jat pun riu ka balajit ka jong utray uong haba pirung na ka kirdop ka ba syatay wat lej pai ne wat mino na ka tu ka ju ka kirdop kamut ka bapirung nang ni pinhap shna sa gaway pat ka giat nang tay Henry Ukren ye ka jinglong mensim bahaba pirung nang ni wat mi shu ki ju wat mi shu ki tu ki ju ki briu ki bapipirung haba pi don na ka jing shakri blay ka day ban don ka jing kala ka jing im ka jangu briu ki para banget ki ba it ngadwai ba ka ni ka jan mit jang ka ni ka sngi o blay un kran hangi ye ka ktien ka jangu kumbayong ito mamusan moderator kani kadang day kasin kabaningkong kajonga haga presbytery kajongpi kakerteng kajonga kumtu kumbapipilayo i lesi don na padeng jongpi kibala itu yang aru lesi don kibampat shim la ban itu bat kum kajing penitiu lingkot agane kasngi kasyong kajaga sa kajonga kalong hamaulay nong mali hang tiya shilong ngadon haga balang presbyterian jayao ngatreiru aga jayau pastorit kabangidon haka lai teli ki balang lai teli ki tanat balang ngidon ru ki lingkat rei ki badon hasor shilong bat shabaru kumjo ngidon aga jayau district aga shilong rilom presbytery haga KGP senod sepngi kabangilong shiparaken baga senod ka jongpi ngangai scam tangkata kalabiang bangan penitu yelade haga nega janmit jongani gasngi ki para banget ki bae nadu bangalatip ye ka bangade ban keren na gane ga janmin ye ka balayo ban ye phone ba itama busan jong ka balang ba kum juru na gapor she gapor I pastor sketri ila jupan kan mau yang ye gane ga program ngala pendem ye lade ha ga jing dwai ngong ko try ka ga kubor banganget bau blay udon ye ga kubor na ga benta jong ilang baro kum ka jing ban kre kini au blay baduk pa jongi ubah habneng utrai jong ki met bat ki men sim ke jongi utrai jong ka kam bat ukli jong ka balang utrai jong ki ei baro ki bangi ngila ban yo I bat ye ki taru ye ke bangi mla ban yo I de kan ke khmat ka bagan jado mela thau bat mela pelong ye kita baro ku kenran Tektiin ka jame ka yetu yengiru badamiru lalong ki ei baro padu jing tau uba kodor ne kita ku kenrat bayin ulong ubriu yo ba mela tau haga dur bat ka jing yesrim ka jongmi pada ka jing ya lenti ka jong utau briu ulajit ye ka banyale persha yemi bat nang ta ku kenrat lazdang ki ei baro ka jing hab ka jing jot ba ka jing janjar ka jong utau briu ya ka lenti ka bau de ban ya tat hadu baun lei pai pat she ka jing yap ya ka bala shim na ka kendo ya u ablay and rai me melong u blay u jongi u ba ka tin jome ka yeto
Mela seng shwa ba men seng nongrim ye ki ei baro mela dep ban tmulu pa ba men pelat ba men siu spa yo ni obrio. Ba dei namar kata gadau ngi don hang ni bat ngi yeng ba ngi not ban shakri yame hagane ga janmen. Namar ka ei ka ba mela le arajar snem men shwa halor jonga ding pna. Try ba ye jonga hagane ga janme jongane ga sngi. Ngiwan ablay ya kabangin shashkor ya kaktihin ka jongme. Nabangit rang babangit sliang ya ka kokenran. Ngedway ablay nagabantau shakri ubarit ujongme. Melaju yeng ringkat bat u hagipor ke balalit no. Sa shisin pat ablay men yeng lem bat u haginiga janmin. Nabaklem mami kutray ngamla ban kren nabaklem mami ngamla ban leyay ablay. Lada shi hajar teliki kentin ngabun kentin naganiga janmin kanlong gajing thala ablay bat gajing ibin henray lada mekren mami tang shi kentin kata kalabyang nagabenta jongi pangadway kay nablay jonga keren atray ngin shashkor melong ublayhi ay namar kata kabahood kanlong hoon kabalong kanlong tang yakata kabami meibet yo shakri jongmi Unkren haganiga janmit yaki kentien ke bamelabo aga donut jongu. Kalong ka bor nagabantan jongi ke bala do bor. Kalong ka jingkermen nagabanta ke bala do jingkermen ke basatang ka jingyap kalong ka jupap yaga jingim and ray haganiga janmit men ay pat hangi yaga jingkermen. But hoy ablay haga jing shate ka jing shakum hagi bo jang ka pop ke bo jang ka jing melin ke basnew. Try ba it haganiga janmit men batat no lagi kinjri ke jome ablay. Iki kinjri ke batte ke bakum. Nabang nong rai shaman simuang yagi saikum jang ka raibi. Labatat daga jing iit balay ga jong me. But hoy ko kan rahat ba iin. Ki ba pang ki ba shitom. Men pen kya yaki ba men kta yaki. Haka met ka ba don yaga jing pang jang ka men. Baga men sim yaga jing pang jang ka pom. Sngaw ablay yaga niga jing duay. Haka kerteng ga jong u Jesus Christ. Duay ngapan daga jingen. Amen. Kabentan nagagtiin ka jong ublay ka ba ngakwa ban bokom ka nong rim. Jong ka jing islong ka jing pengin mau ka jong hagani ka janmien. Ki ba don ya ki Bible ki para bengit ki ba iet pila ban pelit lang. Bagi bam don ru sngoba ban shashkor ba. Bat sngoba ban lech pai pat shiyeng shibet men mien. Ban sapule byang ya ka tihin ka jong oblay. Ka kitab jing pen pau ka lenong ka balay. Ka kitab jing pen pau ka lenong ka balay. Nado ka dekot ka baning kong ter. Hado ke dekat ke basan ke ketien ke jong oblay ke ong kumni yakini ki ei ru uong uta obadon ki hinyo ki mensim oblay bat yakita ki hinyo ki klur nga itu ye ke jingle jong pa bapadon ke kerteng ke bapapaim henrei palong ke bayam ke dekat ke baar ke ong tolong pa ke basyarai Bato pen scam ya kita ki ei ru ki basa ki ban sayap no namar ngam shim la shem ya kita ki jingle jongpa ki baladap janai hakmat ublay jonga kerkhot kabalai kong tukin mau namar kata kumnu phala pediang bat phala yos ngau batu riskem ya ka batu kela kebamun Namar kata lada pam syarai nganwan kum unong tu ken tipanom yotip hakanu kapor nganwan hapa kadekhat kabasau kabalong kapedeng jong ka jingkren ka jing selong ka kubor ka bau blay ubu aga donun henrei padon kindian ki kerteng wat hasardes ki bam shem lapin betengin yaki jankup jongki tiki ta kin yo yat lembat nga haki jankup bale naba ki long ki badai uta ubat job ya uta on penkup kumta haki jankup bale bangan om pendam no dalai ya ka kerteng ka jong u naka kitab ka jingim ki para benget ki ba it ki jong hau trai
Yagani ka kintin, yagabangala puli, hagani ka dekan. Yagani ka kitab, yagabala to dauta u syakri uba kodor jang ublay. Ubalong uta u Yohanes uway na ki sinran. Ki bakraw ki sinran ki jang unong panim, bad unong siw spa jang bat jang pi. Laong bahaka jing im ka jang uniw syakri uba kodor. Ngangit baro na paneng jongi ngitip syapang ka jing im ka jang u. Kumno baula IT yala ka jong ka jing im. Banbut yala unong pen im. Nadu gesngi ka baningkong. Ya ka bala kot yu kum unong tong doka. But hoit hadin jong ka jing but ka jong u. But hadin jong ka jing yapno. But ka jing kiupat ka jong utray. Syabeneng hadin jong ka jing mipan. Uni lembat kiway ki syakri ki bakodor. Kila let ya ka banyalap ya ka gospel ka jong unong penim. Balaong kila let la ka jong ka jaka. Bad uni ubriu ong ka tin ka jong oblay. Tang namar ba uyalap ya ka gospel. Ban kanglat ya ka jing yalap. Ban kanglat lani ban pensange. Long bakan ni kabor haga bakum kata kapor. Kata ka sor ka rum. Kata ka hima ka basensyar. Ya ka ri Palestine haga da kapor. Long baka kabaki kilale. Kila set yu om day haka along. Om day haka ying bindi. Henry haka way ka shnong. Lani ka dowlenong. Kabala tip kerteng kom ka dowlenong. Patmos, bat hang talong balabu yu, knang ba unom yo, banyalap ya ka kerteng ka jong utray. Henry long barhabaki briu kilat musniu, ublay ula penpau ya laga jong ka buram, dakaba ulat mubha ya ki ay baro, hakaba ula penpau, uya syambat uniu syakri, hakata ka jing yo ipau, day namar katagadaw, lakhot bat la ay kerteng. Ya gani ka kitab jing penpau kabauta unong penem u Jesu Krisken uwan ban penpau ya ki ay baro ki ban saja haka pateng benriu ka jong u bat haka pateng ka bangingi im hakini gisngi ba u un long tang unong to lani unong record ya ki ay baro ki ba u yo nauta u ba pen u ya kani kalenong ka baningkong ka baar ka balay kadai ka top jong ki shiti ki ba uta u bakren u balong u Jesu u ong yoni unong uni u Yohanes uni u syakri u jong u ya ka ba un to ya kini bat ba un lek ban ra ya ki syakini ki balang ki ba he ki balang ki ba kraw ki badan hagada gapor. Laong baka history la dengi puli kani kabalang kaladep don kombasan pos nem ay nadu ya kaba laseng nong rim ya ka hakabaka yomat ya ka jingpen em bat habaka pediang ya ki kaba pediang kata kabalang ka pediang yo nong penem bat yo nong siuspa bat ya kani kabalang latip kerteng kom kata kabalang hapos sardes ki para benget ki ba i ki jonga ka history kam daya tu ay syapang gani ka balang ngim datip baru syapang gani ka balang Henry loong bakat tu kat ni ki jingtip hakane ka lenong ngiyo ya ka kubor ka bauta uba pato uang kile ra ya gani ka kubor syakati ka balang sardes dato ya gini ki kentin bangang ngalong ublay ubada itu ka bamot ngatip lut ya ki jingle ki jong pa baro baki jinglong jong kani ka balang iyo baki ka balang ka balatip kerteng kom ka balang ka baim ka balang ka badon cingkermen ka dekot ka baningkong nga balapuli ka ong Henry wala padon ya ka kerteng ka baim palongpat ka bayam lej ora ya gani ka kubor ong ya gini ki briu ke jonga Pidon ya ka kerteng ka ba im Henry ka jinglong jong pi ka ba yo isyabarpan kadai da ka jingyap suda nang ta shushu uni unong to habau trai ulapa u ai shu ya ki kattu katni kita ki kentin ya ki bawong ha ka dekot ka ba arbat ka balai uang sngoba kin mau si nang no ba pilaham kin mau kum no ba pilayo pediang yu Jesu
kumno bapilayo padyang ya ga gospel kin mau ya ga duga jing it ka bapi it you try men shwa kin mau ya ga duga jing long ka bapi dang mat ning kong you jisu haga jing em uang kin mau ya kata namar ladap him tre ban kala ka bamun habang nganwan uang nganuan kumunong tu ban nganom tre ban rong no yepi kabamun pin long giba syai no hasla jong gane gabertai nang ta kawan ken kata kadau ba ki para banget ki ba ien balai bagane ka balang kalong ka balang wala gadon ka kerteng ka jongka ka ba ka im san pau teligis nem gane ka balang kalayan kalau dia ban celebrate lesi, ya kata ka golden jubilee haga jing im badaga jing ya lenti. Hendrai long bagani ka balang pan ka don ya ka jing long ka baka ka yam. Baka Bible ka ong ka dekat ka basaw. Namar don tang kendian. Ki briu ki dekat jong ka daga balang. Ki briu ki bala sius pa ki jong utrai. Ki baka ka kenhun ka banget ka bakraw. Don tang kendian. Kibaka jankup kabau trai ulai haki kadang kuin hadu kani ka janmid ka khubor kabangan ai ya ka kerteng hakani ka por ka ba pendalet pai shalage jong ki yeng pen ken mau pada ka dor jong ka jingkeli kabangan bu ngalabu ning kong ya ladi ka bau play ula pen pat pen pra ya ka donun habanga perkat ya kani ka khubor baga jingkeli kalong manun na pedeng jong pi ubala penbet ngin ya ga jankob ngan buru agak tin pareng who has defiled your robes manu ken na peneng jongi ki bala penbet ngin ya ka jankob ka bau kris ula ay hangi kai kani ka jankob ki para banget ki bain ngiyo i habaki ruai ki para samla ke jongi ki don haka ya ka rong ka ba itanan habaki riam bad habaki pen itanat ya lade ngiyo i baki riam ya ka jensem ka ba habang ngiyo i kadai ka ju nasdang hakun ngamohong bagalong ka ba bakla wala da kadai ka ba ngingile man lagapor ki para banget ki ba i haka ba manga bat mangi ngi pediang yu jisu komonong penim habaka don kasin ka bangi rai ban but yu nong penim la ai hangi ya kawai ka jankup ngiyo i ite mamansan moderator ipong ya gane ka gaun ba gane ka gaun kabab i ipong ngim yo isu ya i ba ipong kasut ayu ka syapo haka jingya lenti haka jingem ka ba mangabat mangingi em kum kinong put ke jong utrai habangi rai ban put yu jisu utrai u ai ya gane ka jankup bat ai hapeneng jonga bat jongpi banong kun shimpong ya gane ka jankum Kenang baka pertai habaka pechapi kan yoi bapi day ki kun ki jonga ladangi keren syapang ki wei kinyam kita kinyam Islam lani ki briu ki banget ya katakan nyam Muslim kumnong ini tu ya ki happen menapat ba hapadeng arteli arngut ki saki ban perta ya kerteng jong tau belai jong ki ban ong ru banginget hau tau prophet u jong ki habaki habban ben menapat ba hangta song baga pertai kan menjur kitai kidai hakata ke kenhon ladangi pet ya gawai pat kan hari India katakan nyam Hinduism klaong bakadon kini kadak ke selangmat ka bagi kita pada bagi briu ki pet ki ong kitai ki dei hagato ka kenhon kadon kadak ru kadon kamak lani ka syap ka bau blai uai baga pertai kan tip bagi tai ki ki kon ki bala sius pa ki jonga baga de kata uai ya kini ka jankum shimpong kun kani kadai kabangalaai nadu kesngi ki minit bat ki second ke baningkong ki bapi pediang yu jisu haga donun daga bapi ong terai rung haga donut changa nganam treshu ya gane bertai piken mau arajar kan arjan riu kat prasnem menshwa jayu ngeladangi ladau belai uwan haga daga pohor ngis ngau tu baga jankup jongi ga kuy yong terai ladangi let shabenengru ngin let ladangi yap naga bentan jong meru kam lelai bat bun na pedeng jongi haga bakum ga daga por ngiyo ya ga jankup ki bau belai open kop yangi habangi ong try ngan bud yami ki jaka bangat julet ngamle syu menta handai ngan bud yami hadu ka bakut juga jingim ka jonga
Kadai kata ka bening kong ngangai pis ngau tu. Kadai ka nega jan kop ka bangi keren ha ka nega jan mien. Kadai ka bau trai u ai happy ha ka sngi ka ba piong. Krat ken rat rung ha ka dono jonga. I surrender ngap pediang ye me nga ai tilun ngam tresyo ye ka nega bertai. Badai ha ka bakum ka ka sngi ha ba ka dono jong pi ka pat bat ka pra. Ka ba piong trai rung ha ka dono. Pada bau trai rung wong ko kon siem ka nega jan kom. Kabangangai badian nang ni syakmat kam dei syu ka jing im ka berim pim dei syu jong ka bertai bad dei namar kata kadau ka kentien la dengi pen ya ka kentien kristan ki dei ki briu ki balami no nakata ka jeli jong ki wei pat ki briu ki bala khot ye ki bagi di nong bun jong uta u Jesu Kristus habanga pet ya ka bertai ka bangi im hagi ni gisngi ka donot jonga ka pat bat ka pra ladangi keren syapang ka jingkut aga ni ka janbit jang ka ni gisngi hatungi nang yos ngahumo ya ka jingkeren koki kun ke jonga tolong pi ke bakon don mo hadu ka ni ka janbit ka bamenta ka ba piong pastor ka thong ka jonga nadu ya pi ki barwa ya ki choir ya pi ki para bat ki henman ka ba piong namar bau blai jonga ulong bakon ngaru ngadai balong bakon pidang rai ma pidang tuai mo man kesngi ya kani namar bau belai chonga udai ubakun ngaruti katong ka jingim ka chonga ngadai ban long ubakun ngi don ha kani kesngi ka ei ka bangim don kalat kamai ngi don lon ka spa ngi lanang krau ngi kan mau ha kesngi ki bangadang kan mau ngadang let kelas ha kesnem arajar lai ka bangami na shillong ngami na maulai ngalet kelas chati St. Anthony's College ngakan mau ki para bangai kebaik ngayo shipau tingka ngaladap baroshis ngi ngalayoru bandisha lembaki parlok haga college ka bangai ngalen henreng ngi thu ye pi ki para bat ki henman lada pilek nang ni sha jawai lada pilek nang ni sha shillong san spa tingka piladap mo tanggabai kaliru lesi pinum padap ya ka bapi pi don bat penon kam ka pisang ngilanang krau hagini gisngi ka burom ngilanang krau ka jinglong jang ka balang ngilanang krau ka statistik ngilanang krau kat bagi sngi ki por kinang yai ngilanang krau hagaspa ngilanang krau hakalat kamai ladengi pej hakaliang jong ka jing sumaru ngilala menta ya gaban yo ye kilat jing sumar ladengi kwa ban le shavelor ngi kwa ban le Delhi ngi kwa ban mi shabar jong kari India ngi don hangi ya kalat hagini gisngi andai kumbangalong ngampat jiyo ipat kum kani ka pateng benriu kabam khon kabam tip ya ga ei kabau play ulale halor gading pena kam tip ya ga ei kabau Jesu ula syayap halor jong gading pena kadi ka pateng benriu ka batang super tiak ngan pendekut no ya lega jong gajingim dang men hagini ki artayo ki balalit no kadi ka long ying ka bampat long kristan ngayo ban ya syongkai bat ki haga bang yo ban pet ye taru haga hospital haga ba yamai shipara ai pet naga kamra ka ba shamai haga kami let cheka kamra thia bat hangta pasino yeladi ka suk ba haga ne ga jog ka bala dangi let cheka jingyam kalong very easy haga ne gisngi ka de ga jog ka bangi ong bangim don jingkermen shu kalawe ngim don shu habangi pai cheka diang kamon ngiyo i ka perthei ka jongi ka ba ki briu ki ong ngila ban long kat bangi ngi kwa pila ban long kenthei pila ban long shinrang pila ban em kat ka ba pi mon ban ngiyo i haga jog ka bangi ngi em ki briu ki nang ban ong ha pi te store kala ban bakla hangate kadai bakan ni kadika jok ka bangingi em kabam tip ya ka ei ka bau try ulale halor jong gading pena ban ngilanang hiar war kata ka jankop ka bau try ula ai hangi kani bonsin ngilau ban ngideno ya ka tang namar ki ei jong gani ka berthai kadika jok jong ka social media bat ka jok jong ka Instagram ka bangiong Instagram insta menta instant menta ki kon samla ki jongi ki syariam hagani kabaki that ya galong renyeng ki that ya ka im kayat kayeng ka jongki kim buram shu yano
tang namar balai ban yo like o pi ba briu ba man tagasngi o itanat ba ye pi man tagasngi baladadon ki briu ki ba ben ye pi o ka donu jongi ka pang bat ngin le ye ki ai tang bakitai kin ong itanat ba ye pi bat ngin persyang ban ong ngidon haki WhatsApp group ye jongi wala ngim dei te kumta ngis ngau thu baga nongrim jongi kam dei kumta ngi persyang ban le ye ki ai tang bakatai ka kenhon kan pediang yangi Apostol Paul wong ha ka shiti ke jong u shi Galatia kalanong ka beningkong ka dekat ka besipau ho ngate ngampen bor yano nang ngawat ya kata ka like lani ke jing itanan ngawat no teu bleu jonga hatu kam labyang ki parlok ki jonga utrai ki para banget ki baien bala dau tei ubana jrong ubalong ublei jong pi wong khon I like what you're doing nga comment nga itanat ye ke jingle ke jong pi kam labyang mo ka ba ublei ong ko khon nga itanat ye ke jingle ke jong pi labyang tang kata ki madep si ka wei ka berthai ki madep si ki brio andoi namar baki wei ki le ngirungin ye le lang o kita ki le ti ngirungin ye le lang baka di kani kan ka jok jong ka jing bom khoi ka jok ka bakata ka standard ka bau blai ulabu ngilaya kersom bat kane ka berthai bat ngim tip shu uno kristan uno ubam dayu kristan ki para bengen ki ba iet ngiyo i hakari ka ba iet ka jongi baka jing shapting yo blai kala jano ngim shapting shu yo blai ladang ngilong ngitip ya ga ka bau blai wat laudon ong upo la ka shiti ka jong u shigi nong rum kalanang ka baar ngitip yo blai bau don henrei ngim tre ban burom ya ga jing don jong utau blai om dei tang kata ka bangi yo i ha ka berthai ladang i pech shala di ru ning kong yo i ki para banget ki ba ien baga jing syakri blai ga jongi hagini gisngi kalong i kumbangi yari tengen haga balang ka bible ke yathu kumni haga gospel ga jongu lukas kalanong ga bakat lai ga dekat ga bakat wei kadan ga wei ga briu ka bapang ya ga jing pang kat prasnem kadon ya ga jing kedor haga kti ga jongka nang tala dengi pet ya ki wei pan haga gospel Matius kalanong ka ba au Marcos kalanong ka ningkong ga dekat ka Sao Paulo ngiyo i yo tu briu ubapang yang lingkut neu briu ubapang yang tholi ki briu ki bapang ya ga ni ga jingpang ki di bansa syabar jong ka snong lakhen sang ya ki di bansa syabar jong ka snong om sya ya ki watang ka serngiuru kan rung hasnong namar ladakan long kumta ka jingtim kan wan haga daga snong ga jong ki long bau tan nang tai umi tang bau yos ngau bau jisu ya lesi naga bakum ka ni ga lenti umi wong da shalan thamau ru kam lelei danga sya penyap ru kam lelei tang bangan yo tei unong penim jonga bat u yo ya ga jing pen khia haga baka jinget ka jong u ong ko try lada me mon ya nga mela ban pen khia ka gospel Lukas khat lai khat wei ke thu yangi ka wei ka briu ka jung wan man la ka sngi sabaton haga jing ya selok ka jong utrong haga sinagog ka julet se ka jing shakri blai man la ka sngi u blai man la ka sngi sabaton ka sngi ka ba khut ka jong utrai julet haga ta ka sinagog kat prasnem galadon ya gani ga jingpang andre gani ga brio wala ka shong hakman kam yo mat ya ga jing ben kia baga bible ke yathu yingi dei trayo bong ale ngan pen kia manga ko khon utu brio bong ong mene udon nang tai na khlau wan shani kani ga brio kadan hakman kam yo mat ya ga jing ben kia kalong ga jo ga jing im ga jongi ngi don ki kinjri ki batte yangi kani ga jankop jongi kala jabo ngi ong kam lelei we learn to live with it ngin ya imlang ngin ya lang ngila ya baroshi kata ngin ya imlang kam lelei ki para bat ki hinmen ke jongha ke di kan ni kan ka ba pen pat ya ka donun ke jongha ba wat ha ka jaka ka ba kentang ka ba ngayo i kan ba ya ka jing ijli ka yo banrong ngakan mau yo weu parlok ujonga udan hari bilat menta ubang ye pulelang hagi snem syah hati gapor ka badon nang don syati syapuni haga snem araja khat wei khat ar khat lai
Ia ka bagi yo ban ye pule lang bat utau parlok ubadan tang shisnem ay syate. Ngakan mau ong ye gani goi ka kentien ha ka baula kela Kristan udai na kanyam Islam na kanyam Muslim. Uang habang ngapet ye kanyam Kristan. Ngan bu agak tin pareng kumbawang. At times Christianity is a joke of a religion wang. Ngong balay me ong kumta. Melong ru Kristan melong usyakri jang ublay. Huang ngaong ya gani namar kaktang palan abang aperkan. Ngaong bangapay ya kanyam Kristan. Nga i tamula ban nga i samud kan. Ngaong balay bad uong ya gani kikentien. Latho te hagaktin ka jang ublay. Latho agaktin ka jang ublay. Balay pim shia bot beng. Balay gadan kam ya pi. O kadong kumta. O kalong kumta. Latho te haka Bible. Balay pim shule beng. Ki para bangit ki ba ihit ki jong na. Bunsin mga bat mangi. Ngilong ki mrao jang kapop. Ngiong kam lele ngin ya im ngin ya yait lang. Pi haka jing im bat haka jing yait lanti kumu Kristan. Haka baya day bat kapop ngidiban sngotu ngidon lai tali ki kerdan. Kabaningkong kadai naduk balaka yangi kabau David uong ikan mau hakasam kabah hakakpop kakpo jengka kemir jenga laka yanga bala pendep ya kata halor jengka dingpna bagadon sagawai pat kekerdan bagata kelong karai kejongi kabangingi shim banle neem ya kapom namar hakadonut kejongi shwa bangin le ya ka ai kadon kajing pensngau hakadonut jongi kong ku kun wat le si ku kun le si ya kani la kalong haka shongka shongman la kalong haka rai ya kinu ki kam shnong ki kam balang ba kinu ki kam haka jingem kejongi kadon kasur kabarit kong kun ya shaprang kong kun nai le ya kani kadi kata kalat ba kalenti kabangi shim ya karai ngin lepop nem maka kerdan kabalai kelong bangi beteng ban le ye kene kapop namar batam lele ngiong pi bunsin kum ki Kristan ngajuyos ngau bagi ong ngan sakela kebamun ha ka bakat do ngan sapen khoj lese ye ka jankop ha ka bakat do namar balai udakat halo juga dingpna ublai ula ban le ye kata Dengan itu ia pergi para bangit ki bayin. Kabaka Bible ke keren syapang utu dakah alor jong geding pna. Nado balaka yo juyos ngau ye ka kerteng ka jong utrai. Juya kendo yo Jesu wal habaulas dang ban rangba ban samla wong ayos ngau ye ka kerteng ka jong utau trai. Ban ngatip bangan saya kendo yo halor jong uteu lum Golgota. Bat hakasik lemat ka bau ye kendo. Hakata ka momen ka bau ya kendo ka kaleman hakatahi uong uklem penslam wangan pai bat nga ko kenrat ken maulem ya nga ha ka paradise manga bat mapi hadu kene ga janmit ki para bangit ki bayen don mo bapen boring hi ya ka bangin wan jing seng don mo yengi ki bapen bor ya ka ba ngin puli ka tin ka jong oblay ba bangin duai kanungot na padeng jongi ngira ya ki Bible ha gani gisngiพี่ละดังอีกเล็ดยากับโมบายแต่พองจุติของดองกับบจรองกัดนี่รู้เงลิพายเชียงเงลิพายโอละเกล็ดกับโมบายแต่วันกับกาลีรู้ฮับพายต่อเสียมลงแต่เกล็ดกับไบเบิลบักกอดจรายอ่อนเสียไปลังยังปัดหาดูกัตตาก็จึงลงสติงก็จงงี้กับบังยิเล่ยากับไอกับบูทรายละอายยังไงไปหาก็จึงลงก็จึงยาเซ็งngalai dah kawai ke kerteng bat ngaong ki di ki Kristan shibaji menta ki Kristan jongi haka ki GP assembly ke jongi ki Kristan shibaji ngakaran ningkong hala ke jong ke balang ke jongi asor haka district jongi hajayau bat keleng ke bangangaleng ngayoi haka jeseng shibaji baro-baro ya pen ya leng dalawai tesh kriat palat fi shiben kamlong sure hato lej football hato lej ki kam ki wei ngi lej beng kanungot na peneng jongi ngi pen pep school ye ki khon naka ars pa sngi ka bangi ngi yo menchem snem da pangru ngi ong khon le le khile la di dawai sawan shibet satya sapen saaj bha da de ban le jing ye seng step nai shu pi khon nai le je seng thia no pi menta ka sngi pi sngu shitom thia no nai le jing ye seng shu menta da de por exam Lagadai por matrik ne kapor bagi ele ya ki board exam ngaken mau kapor bangadang ele matrik
udan wayu parlok ujongan naga jingpang uki bat kadrip uwan tho exam ka wol Sunday school pat baro ya peblon an nai lek phim don kam lek ye ka tuang yong POE ye ka jing ken sting ka jongi nga ju ong ye le ka jong ki khon jong ka balang wat ju yalam kai ye ki khon na ka singi Sunday shatai sha jayau ka jongi shatai sha maulai ka bangasa nga ju yat bha na golfling pietip bhai ka golfling shatai nga GOE ki Kristan ka Sunday ka Shusley ka to bat mentala khang lakir bat hakawai kalyang nga hingo yu play ngong trai ai ngo yu me ba mela khang ye ka to ka ba ki bor kita ki ba pet ki la khang hap siu da ka pisa ban yo tiket hang to nama ki khun jogi ki parabangai ki jongi ki alam khun chatu singi Sunday dei ban le jing seng yalam kai ki khun la shai de ki khun ki la he ken salej hi ki me ki pa selenyar pastor temamusan shinu ki khon jongi philahi kai hi dang ren baka jing seng kam dei singi Sunday je seng di por lek kai Sunday di por lek kai ngilahi kai hi dang ret ki khon jongi bayakan ni ka bau play u lai ngim da kain snap tan le jing seng shi sien kalabyang kanungut ngidang ye pule ya ka Bible hadok ini ki singi ngan keli ya pi gawai ke jing keli kat nungut na ka jawai presbytery ki jongi ki para bengej baro nginget bakani ka Bible ka dei ka ktien ka bakut jong oblay ladang parakti baro ken rakti kan nungut na pedeng jong pi pila pulin nasdang hakun lai sangut le segidan bangan penbut sedagani dei tang u Kristan u basyunget klem pule takadaw dawan ubriu yatu a ubi uki di wan o hable kumta yamare di no ila di rum nilai namar ya kani kabangilayo kalong karut map jeng ke jingim ngim da ken kor tan hado kata-kata but dei kani ken kadak jong ke jenglong merau ke jongi kabangim ken snap ya ka ei ka bau play ulai yangi ngiyos ngobha ye kani kathma kabathma Russia Ukraine manu bamtip ye kani baro ngiyetim manu bamtip ye kani ka ye kani put jongkari khasi jantia ke jungi manu bamtip baro ye thu khanalon o balai kataka asam kawan kumta o ngidon lagi jong kijing pensngau ke jungi ladang ye keren hapara parlok ladang ye keren haki bangi ye syam neng ye keren haki lat pathai kubor kadan gawai gathma ka ba u Kristan u yothia man la kasngi u saitan uwan banong bat ban kentur put ye ka yeng ka jong pi u pa jong ki khun u dei u jonga ngi yothia mangi gom ki Kristan u khun jong ka yeng u dei jonga ngi yothia ngim le ye kanungut na pedeng jongi hagani gisngi ngila yam man la kastem try u pa jong ki khun try ka kemi jong ki khun try ka yeng ka jonga try ka balang ka jonga kadon kam ye me kanungut na pedeng jongi ngi yam ngi lenyar ngi tar ya lagi jongi donut ke jongi hakmat jong blai bangin yo ye ka jeng kentur pun ka jong baman ye ka bawang dan kam doi shu pi pastor kani ka yeng ka dei ka jonga hadu kata u saitan ulakam bagi kun ke jong blai kidi ki jongo pilale ayu ki para banget ki baien hakane ka pateng benriu ka bangi yo baka jing bom kun kala sensyar ya ka hadu kani ka kleman ka bamenta ka balai ngiyo nang no ya kene ka jankop ngala keren mene haba utrai uai pis ngothu kat no shio eimo utrai ya kene ka jankom hakaba uai ya pi ki para bat ki henmen ke jonga hatu utrai u yo eimo ya kene bantiet ye kene ka jankop ka don ka dor bat kata kalong baka snam ka jong ukun jong ublei ka hap banmi bat ka dawa ya ka snam ka lui ka snam ka jong utrai ka badai banmi ublei ula persyang ban penduk ye ka pop naduk mendang long ka bertai wangan penslei ye ka bertai da ko om ka pop kanang krau haba wangan thang da gading ye ka bertai baka pop kan do jan ka pop kanang roy padu blai wong ko khun don stang kawai kalat ban pen im ye ki thi ki khun ki jonga ban pen im ye ki khun ki jonga kala dei sakamami ye ka ba men len pikan mau ka shithi ki jong Paul ki Galatia kala nong ka basau ka dekat ka basau kaya thu yangi bahakaya ka bakrau ka jong blai badakaya ka bau blai uong appointed time badakaya ka ba biang tam
Ublay ulapa yalau jong ukun ban yap na ka benta jongi. Ngiyo I hang tu ya ka donut ka jong ublay. Kaba ublay jongi ngi puli ka kitab Exodus kalanong kabalay ka dekat ka banyaw ka yatu yengi. Ba ublay wong Moses la sau pos nem. Ki kun ki jonga kila don haka yin jong ka jinglong brau ha ijim. Kila yam kila sngosi kila linyar nga ublay minta haka dekat ka banyawang nga kinmaw nga layo sngow ya ka jing yam jong ki kun ki jonga Moses lej no mami ban pelaj no yaki ka ju ka donut ka jong ukpa oba beneng kun jonga kala dei ka por ngamla shu ban pen ngamla sha shu ban pen ya ka jing jenjar jong ki kun ki jonga haga pertei pada ka pop bangatip lada ngamla ban le ei ken yap met ban men sim ken ban dan shu kata ka jing penyesuk ken ki para banget ki ba ihet ke jonga ong ka tien ka jong oblay ha ka shiti ka jong Paul shiki korin ha ka lenong ka san ka dekat ka ba ar puway ha ka shiti ka ba ar ong kumni apostol Paul namar yauta ubam shim latip ya ka pop la pelong pop yu na ka banta jongi knang ba on pelong ken yengi ka hok hakmat jong oblay ka snam ka jong unong penim hap ban hap ka hap ban mi utrai uhap ban pendem ya lega jong ka kli namar ban ai hapi ya ga de ka jankop ka ba pi yo menta kam dei ka ni ka jankop jong ka do ka de ka jankop ka ba ublai wai ha ka men sim ka jong pi ki para banget ki ba iet ka jong nga utrai pinda puli ka gospel ka jong Matius kelenong ka ba ar pun riu ka dekat ka balai pun riu ter hadu ka dekat ka ba sapusan sau pun riu Jisu akper get samane jayu Laisin udwai hang nu pin syam ha ka Bible ngala persyang banwan Jisu judwai laisin ya ka jo henrei hak per get samani laisin ya ka jo udwai ong ku pa jonga lada long ka monsi pelajte ya ka ni ka khuri ka bangangan di kai ka ni ka khuri ki para banget ki ba yen kai ka ni ka khuri ka ba ukres udi banai ha pi ya ka ni ka jankomพี่ดอนอยากกับเปล่ากับจงพี่อยากกินกิสงีอยากทำอยากคลั่งดิชางีดอนกิเปล่ากิบาเรตงีดอนกิเปล่ากิบาเฮกิกาแฟมอกกิบังงีองงีดิชาบ้างีดอนประชังบันเล่อยากกันนี่ฮับพิเลชยิงชิเบนประคัดอยากกับคุรีกับเดย์กับดีอุตรายหากตู้กับคุรีวัดปันดับดักชาดักชินีดุสลาชาดักดุนปันดับดักนี่กิกันเทียนปันดับดักจิงทอกpendap da kajing syukor kajing bom ko ngu kajing mani play tau kajing kwa brai kajing klim kajing bom khun kanuti jaklia kajing penhap khun kasaki lamler kajing bishni kajing batbor kajing penyam kajing bitar shla kajing to kajing kwa raha kajing sarong kajing arsam kajing shetkala kajing trangbor kajing ngejbiet kita kajing tim kita kajing tieng kajing kuslai pendap ru da kajing nok mensi da kajing le shiliang khmat da kajing syak le ben bat pendap ru da kajing pang baro ki badon hagane ga bertai kata kajing pang TB kajing pang kansar kita kajing pang ki babun ki kerteng pendap lut hakata kapela bat aga khuri bat haga bakat do sa pendap da ka kentien jing yap padu trai wang ko khon ngan di ya kane kenang ba pi pinom di syo lano pada bau try open dem ya lega jong ka kle halor jong ka ding pna bat pi pin yo I la da pi pule bha da ka donut ba bau blay un pen sha ya ga jimut jibur khat jongi ngin yo I ya ka donut ka jong blay ka bakat arliang la pet ya lo jong khon pi don ya lega jong ki khon ki kti ha ka jing pang jong ki I ya ki kom ba kilong I no ya ki I marwei ki mat yap hang to ka donut ka jong oblay ka pat ngam la pet ya lo jong khon balai tang ban ai pi ya kan ka jan ko bang ye thu ye pi ngotanat uwe nong tho uong ye kan ki gentien it costs God everything kadawalut yo blay kat ka ba udan tang ban penim yo brio kadawalut yo blay kat ka ba udon tang yo wayu kun bat yo taru la dawano
ban ai api ban ong khon siem kan ni ka jan kop ka ba da ka snam ka jonga ngalatiet pai shanga ngan pen kop ye pi bad dei kan ni ka bangi yang ngi ya adomenta don bawan she kan ni ka jing seng da ka jing sngosi ngam tharai ngin sngosi lesi ki bapang ki ba shitom ngi don ka jing ket ki ba kya lesi ha ka jing do no ka jongi ye ki ba ie ki ba thon ngi don ye ka jing sngosi henrei ka jing sngosi lembat ka jing kermen ka jing pentengan piyo nang no ye kata pir khie balai menta ka sngi ha ka po bamja Christmas ha ka po ba le kemen pir khie ha ba ye khublai presbytery ngi juong ngi ju khublai ngi yer khie iwei piyo nang no ye ka to ka jing khie pi don hok nang no ye ka to ka jing khie ka smiling face ka jongi ka jing kemen ka jongi ngi yo namar ba uta o bala iet ye ngi wangan pendep ko pa bakini ki khun ki jonga kinom yat shu ye ka ne ka lenti ka banga ngayat ngi yo ye ka ne ka jan ko om dei bangi shi yo ai ngi yo ye ka ne ka jan ko da ka jing do no ka jong utrai ka bo pendem ye la ka jong ka kle manong khun na le ye ka ne baro na ka benta jong pi ka ba khaddo ha ka ne ka jan met jong ka ne ka sngi ki para banget ki be ye dei tang ma pi shimet dei tang manga marwei ngatip bakane ka jankup ka bangapong ka stem ne kali ka yong dei tang manga shimet bat dei tang ma piru shimet pitip laga jong ka jankup minta ka janmin pitip ka jankup jong pi ka stem ka yong lani ka dei ka ba jarngam ka ba don kam ye ka jingsai ki para banget ki ba ihet ki jonga utrai ken mau kum ke KJP assembly ke jongi ngiladon kumbah nyolak ngilanang kraw ha ke jing pun ke jongi hau pat lang ki banget ke jongi nyolak ngedon ha ke ri khasi jantia bat ngidei ki babon pat tam ha ke ri Meghalaya ke bayar ke jongi henrei ublei thau ya ke jing bon brio kat nongut pat nakita ki dei ki bakat donut jongki ka bet badutrai nabahaba ublei untau ya ka donut ka jongi ublei untau ya ka ni ka donut bat kat kum ka standard ka ba ubu kat kum ka kerdan ka ba ubu pikan mau ha ka kitab Daniel kelenong ka san ka dekat ka ba arpusan lami ya ka to ka jingtho ha ka kenro mene tekel u farsin kusim la perta u Daniel ha ka bau la batai la thau ya me kusim Belshazzar ha ka ne gamit bat la shem ya mi ba meduna la thau mano u thau u blei chonga u blei u baim bat u la thau om dei kat kum ka kendon ka ba mi melabu kusim hat kum ka kendon ka ba u blei u ba khuj u blei u ba kraw ba u blei u bam ju sha shiliang kman u ta u bu ya ka kendon ba la shem ya mi ha ka ne ga mien ba meladuna ba ka ba kham sngosi ka ba kham pat donut shu ban ya ka ta ka long ka ba bot ya ki tu ki khon ba Yosim Belshazzar la penyam met ban mensiam baka Bible ha baka keren hang tu ha ka tin Hebrew ke jingyam kam thau ye ka jingyap jong ka men ka thau ye ka jingyap jong ka mensiam u Petrus wong ha ka shiti ka beningkong ka lanong ka sau ka dekat ka bakat nyo na ka jing bishar ka jong ublei ka sedang na ka yeng ka jong utrai ka jing bishar ka jong ublei ka sedang na ka yeng ka jong utrai anampat bishar ya ki wei anampat bishar ya ki bampat ngeng an bishar shwa ya nga ba dia pi namar dei mangi ki balayo ningkong ya gani ka jankom kita ki bam ngej ki bam pediang kita ki la rem lupa ong utrai an bishar le shu ya ki dei mapi bat manga ngin hap ha kata ke jing bishar ka ba ublei na ka banta jong nga bat jong pi ulabu ha kani ke sngi ki para banget ki ba i ki jonga bun sin ha ka jingya lenti ka jongi ngi de no ya ka ne ka jankop ngi pen bet ngit no ya ka ne ka jankop ha ka jingya lenti ka bangi man ya ka jing ha ka jing im ka dan go ka jing thu khana ya ka bangayo ban pule
Kadang gawai ka beriu ka ba don hangtai hari Amerika. Long bakan ni ka beriu ka kwa bat ka terang ban yo kun. Pra kendai snem kala syongkurim kam yo kun satya. Kadwai man laga step man kamit ka yam hakmat jang ublay. Kung ko kenrat jang hatu kalong ka babakla mo yang abangan pan. Nami ken yau kun lani yaga kun kat kabami me ay yang kabanga ngakwati namar barok ki don barok ki don lang. Haga bakum kada gapor ublay laong haga way nagajing post new ka jongka laong bau blay ong ko kun nga shem ngobha banaka singkai jongpa kin mi ki kun kikti bagane ka briu kalayam bad goong kukunrat bai saka ken ya kabangan le haga jing im ya kabangan im tang nagabantah jong mi ken laong bakalayo shisha yo kun shinrang kalayo ru ya ki wei ki kun ken rei ki kun shinrang nadin jong uta obaning kong henrei uta obaning kong u compare na ki wei pan namar hadin balakha yo u shagabertei hadin arbat lai benai laong bau niu kun ulayo ya ko wei ka jing pang ka balakta ya kini kikman balam matla latap matla yo nadu kata kesngi layat kisnem kipor kat riu snem long bau niu briu bat kani ka yeng ka sem jong kani ka briu kim ju kiu shu shiga jing seng ka dom yu play balay bau ai ya kani ka jing pang yau niu kun oba iet ujong ka henrei laong habau ladap kat riu snem ka gerta kani ka briu laong utau doktor oba ju sumar ya uniu kun bat ye kita ka yeng ka sem long bau ong ka don ka wei ka jing sumar bagata ka jing sumar ka long bala ban pen klan ye gini kitien jong ki khmat jong ki kelong lani ki kena ki samla ki ba menshwala yo iteng ban pen ipat ye ki kani ka briu kala kemen bakala lej ban le ya kata ka jing sumar hata ka hospital hadin jong ka operation bat ki ei ki bala le long baula weng ya kata ka plastar ya ka jang sop ka bala don haga kli aga khmat ka jong utau kena ula pet shani bat shatai ula yo i chapang ka diang ya ka wei ka briu ka bayam bakane ka briu kala ap bat khmi ladau kun jong ka ula yo i ne em shisha haba ula ong ya gini ki kentin hatu pi dei imei jonga kane ka briu kala mare kala kedom o shisha menta uniu kun ula yo i pan banang ta long ula pai ru shaka biang shaka mon ka jong u ula yo i yo wei rang ba lembat ya ki wei pat kita ki kentai ki shinrang ki badang kena long hatu pi dei ipa bat ki para ki jong kala don ka jing yam bat ka jing kemen ba hadin ba kilami na kata ka hospital haga sondi ka baning kong kila lej ban kiu shaka yeng mani ba kila rung hangta nadu balarung laong kata ka jing yatu kana bau niu kena obakan riu kan nyo snem ula shuyam bet nasdang hakun kane ka briu kane ka kemi kala lingo bala penwit ya kata ka jing seng laong bala de ban ya lampat yu shayeng baga kemi kala dom baga ong ko kun balai meyam balai melenyar katto haga yeng ka bakantang ka jong oblay haga yeng mani uniu kun ula ong mei balai pim jialam yanga shakaduga jaka balai pim jialam yanga shakaduga yeng mani wang ko kun kumno pitip bagatu kadiga yeng mani kumno pitip balai piong ye gini ki kentin kanega kami uniu kena uang mai ngayo i yo wei briu obadan hang tu udeu tu ken menshwa haga jing matla ka jonga ki bun ki kena ki iben yanga ki thap kli bat ki ong ya thu dei manu ki iben bat ngalong marwei ngayam marwei balai ken ba ki para jonga ki yo i balai ken manga ngam yo i bat man la kamien haba pi pim don mei haba ngajau ki umat man la kamien udeu tu briu ubaka kerteng jong ulang uji sukeng ukuduk tia yang aman la kamien parka ni ka briu kala yam bakala jau oman kat riu snem ka dom yo blay tang namar bamat ye gane ka jingpang ka jing shitom ki para bangai ki ba ihet ka jonga hatu kane ka jankup ka jong pi ka betngin tang namar ba pi mat ye ka jing tang namar ba pi question yo blay balay ngalong kumni balay ka ja kumni yanga ngagan mau ye wei ne ki para ar kemi jonga hagasnem arajar khat pra ngagan mau hagadugas nem how banai September hakitayo ki ba khat do
haga ba ulami na laga jong kayiheng banlet shatay siya soora haga jinglet ke jong dia kata ke study tour na ke college lawang balade banwan pahai habang ilayo ya ke kubor bade banai shaw no ya ke met yam ke jong namar ula klat no syata ke kemi ngim shim la yatu ya tai nana e jonga ngim shim la yatu wal habang ilaya fuhun ya ke parlok ke badan syato lawang ba ini kemi ngim shim la yatu tat hadu ya ke ba in sapoi hak rega jaka na bangim tip komno in react lane komno kanja ki para banget ke ba ihit komno ngin selok aga kum ka dagapor komno ngin keren ya ka ktien ka jong oblay haga ba kum ka dagapor ka palat ken haga ba ki mat ki briu ya ke jing ngaken mau biang habalapoy hangtai haga way na ki hospital hangtai hapo sora haga bangi don hang tu haga hospital habaka kami kalayos ngau ya ka daga jingja habaka kami kalayos ngau bakala tip ya ka kubor kala lempat ya ladi hamadan kala kedup ya ka met yap ka jong ukun kala bat ya ka met ka jong ukun halaga jong keti bat ngani tu ya pi ngidon hajan ngamnut banong ye ngak kedup ngaban ngamnut banong lo ka de ka mon ka jong ublai ka palat bangin ya keren ya kata hadin lesing ila ban pen ngau tu henrei hang tu ka palan henrei na ka shintur jong ka kemi kong ko kenrat mela shim no yu kun mela terno ya ka do ka snam ka jonga henrei ngan syakri ya me kat bangadang yem ki para banget ki ba iet ki jong ngau trai u apostol Paul wong ka ite ka ban penya khlat ya nga na ka jing ien ka bangadon hau nong penim jonga ha ka lenong ba pra lai pusan ka dekot ka shiti ka jong u shki nong ruam wong hatu ka lanon hatu ka do kam do jam hatu kam don ka lawe hatu ka jing bom don jing kermen ka ka bau Paul wong ka loho ka ite ka ban penya khlat ya nga ujubab dalade yalade nama ka dekat testimony ka ba uuman wong ye gini ki kentien kanum don kanu ka jing yap ne ka jing im ka bala penya khlat ye ka jing iet ka jonga ka bangadan dau kres ki para banget ki ba iet ka jonga utrai kumno ka jan kup ka jong pi ha gani ka jan bet jong gani ka sngi pilapan khoj hok ya ka pi ri kendong ya ka hatu pi ong kan ran na mar melong uba khoj ngaruti ngakwa balong uba khoj bangan bot yeme tangkata kalabyang ngani tu yopi haga sngi kapor ka banga IT haga snem arajar ar kadi kapor ka ba tam haga jingim ga jonga kadi kapor banga don marwe kapor ka ba kibriu ki isilon kibriu ki benlon bagadan kapor ka banga jaw ki omat utrai wong ko khon haba me yat ye kene gelenti da ba deban paru par tama men bot bet yanga ki para banget ki ba i ngimtip nang ni syakmat kai ka banja yangi ngimtip kai ka bakum ki banget ngi yo i ye ki dak ki shin ki bangi ngi yo i kita ki uniform civil code ki ba ka wei kan yam bat kum ta ter kenang ta kita ki anti conversion law ki bangi yo ngau ba nang ta ngi yo i ye ki jingja jong ka berthei from bad to worse na ka jing sniu siya ka ba kam sniu day banga penting ya pi ka Bible ka itu ya kata henry komno kan kom ki banget kani ka jankop ka ba Chris ula ay hangi hatu ong mo bah ka Joai Presbytery dangbon ki ba klempen betenget ya ka jankop ka ba ngala ay hagi baka kular ka jong blay kong nganum pendam no ya ke kerteng ke jong fi naka kitab ka ba im ka ba blay ulabo ngadwai ba blay kerku ya ke ne ke kubor blay nyarap ya pi ki para banget ki ba ye ngin long ginong sngo ba kinong le ya ka blay nam ta ka buram jango amen ngin adwai ngai ngo ye me ko try ha ke ne ke jan mit melong blay ubakra wa blay ubam ju eno yangi mela yangi hado ke ne ke jan mit panyarap yangi kanya blay haba ka ktien jong meng ngelayos ngau ngin long ginong ngau bat ginong le ya ka ktien ka jong me khnang bakat ni upat lang ubala siu spa o jong me ngi hang ne to pha yangi kan rat ngin yeng panlong ha ka liang ka jong utrai khnang baka perthei kan tip yo Chris ha ka jing yem jong me Semua belaya ke jing duai, agak
kerteng ka jo. Jisu ngi dwai ngi panda ka jinget. Amen.